Kane ka dei ka season 3 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba 28. Katba ka Karen Lee ka ïaid sha jan jingkhang, ka Sweety ka la pynsangeh biang ïa ka. Bad ka tip ruh ba kam ïaryngkat bad kane ka briew kaba don ha khmat jong ka. Hynrei ka dei ban pyrshang ban pyllait ïa u Jack na kane ka jaka, namar dei ka Karen Lee kaba control ïa u. Phim pat don ïa ka jingkhlaiñ bad ka jingtbit ban ïakhun pyrshah bad nga mynta. Hato phim tip ïa kata? Pyrkhat bha shuwa, ha shuwa ba phin leh ïa kane. Ka Karen Lee ka khlem sngap ïa ka Sweety bad ka la ïaid ban plie ka jingkhang. Ka dei ka Betty kaba ïeng shabar. Wat nym ring mynsiem, ka Karen Lee ka la pynkynmaw. Ka Betty ka la peit ïa ka Sweety. Ka la sngew lyngngoh namar ba ka mut ban ïathuh ei ei, hynrei kynsan kynsan. Khrum! Ka Sweety ka la kyllon ha madan. Ka Karen Lee ka peit ïa ka Sweety. Nangta ka la ïaid sha ba don ka jingkhang ïit bad ka la plie, khnang ba kata ka gas kaba long bih kan mih noh na kata ka kamra. Nangta ka Karen Lee ka la ïaid sha ba don ka Sweety bad ka la dem ban examine bad peit bniah ïa ki jingmynsaw ha ka met jong ka Sweety. Haba ka la peit bniah ïa ki jingmong, ka la pyrkhat ba ka Sweety ka la shah pynshitom bad shah lehbeiñ la palat ïa ka 10 sngi. Na kane ka daw, haba peit ïa ki khmat jong ka, ka i long dukhi bha. Kam long shuh kum kato ka nonghikai kaba kloi ban ïarap bad kaba sngewthuh ïa ka jingeh jong kiwei. Na ka bynta jong ka ba kan mad ïa kat kane ka jingkylla tang ha i por iba lyngkot. Ka la mad bad ïaid lyngba ki jingeh kiba khraw, ka long kaba sngewsynei ïa ka Sweety. Ka Karen Lee ka la sei ïa ka dagger lane ka tari ban pynmong na ka kti jong ka Sweety. Kata ka bih kaba la rung ha ka met jong ka Sweety ka la mih shabar ha kata hi ka khyllipmat ha ka dur jong ka snam kaba ïong. President Lee, hato phi mut ban sumar ïa ka? Ka Betty ka la kylli ha ka por ba ka rung ha ka kamra. Ka Karen Lee ka la jubab, lada kam don kano kano kaba la jia ïa u Jack, ngan sumar ïa ka. Ka la long ka nongïarap kaba khraw ïa u Jack la bun bun snem. Ka dei kane ka jingleh bha ka jong ka ba nga hap ban siew kylliang. Hynrei lada u Jack u don ha ka jingma mynta, ngam don por ban peit ïa ka, nalor kata ruh kan ym shah ïa nga ba ngan don bad ka. Hadien ba la dep pynthikna ba ka bih ka la khuid na ka met jong ka Sweety, ka Karen Lee ka la press na kata ka jaka kaba ka la pynmong, khnang ba ka jingmih jong ka snam kan sangeh noh. Ki khmat jong ka Sweety ki khaprip namar ka don hapdeng jong ka coma na ka jingktah jong kata ka bih. Ka Sweety ka la thait bad ka la tlot bha la bun bun sngi, kam biang shuh ka thiah ka dem. Ka jingwad jingtip ka long kumno, ka Karen Lee ka la rah ïa ka Sweety bad ka la pynthiah ïa ka ha ka sofa. Nga la wan sha kato ka jaka bad nga la kylli na ka Vivian, hynrei nga shem tang khyndiat eh ki dak ki shin. Nga la phah ïa baroh ki briew jong ngi ban wad ïa u Jack, ka Betty ka la ai jingtip. Ka Vivian ka la ïathuh ha ka Betty shaphang ka jingleh pher ka jong u Jack bad shaphang jong uta u briew u bym lah ban ithuh, uba la prong bad rung tuh ha kata ka jaka training. Kaei kaba ka la pynshong nongrim ha kata ka khyllipmat ka long ba ïa u Jack la shah kidnap bad ka dei ruh kaba la plan bha. Ka mut ba ki don beit ki dak ki shin kiba sah ha kata ka khlaw. Lada ïa u Jack la kidnap hapoh kali, ka long kaba suk na ka bynta ki spy camera ba kin ïoh ban record. Namar kane ka daw ka lah ban long ba u Jack u dang don shapoh khlaw hajan jong kata hi ka jaka training, tang ba ïa u la buhrieh bha. Donkam ïa shibun ngut ki briew ba kin ïa wad bniah ha kata ka jaka. Nga ngeit ba u Jack un ym lei lei, tang ba na ka jingshah pynshitom yn ym lah ban lait. Ki khmat jong ka Karen Lee ki la saw katba ka dang kren, pynkhreh ïa ki SUV, ngin leit sha khlaw. La dep ban pynkhreh lypa, la ong ka Betty, ka la khmih lynti lypa ïa kane naduh ka por ba ka Karen Lee ka la phong da ka uniform shipai. Namar ka jingkhuslai, ka Betty ka la kylli, ngin leh kumno pat ïa ka Sweety, hato ngin shu pyllait noh ïa ka? Lada ngi set ïa ka, ngin leh kumno? Ngin pynïap ïa ka? Lada u Jack un tip shaphang kane, ka mut ngan sa don ha ka jingeh kaba khraw bha. Ngam lah ban leh ïa kata. Nalor kata ruh ka don ïa shibun ki jinglong kiba ïasyriem bad ka villa. Namar ba ka villa kat haduh mynta kam pat don ïa ka jingitynnad ïa u Jack lane ïa ka jingmut ban ïa poi kha bad u. Ka Sweety ka dei ka briew kaba biang bha na ka bynta jong u. Sniew bok ba kiba ha ïing ha sem jong ka ki pynlong ïa kane ka kam kaba eh bha na ka bynta jong ka, ba kan ïadon ryngkat lang bad u Jack, ka Karen Lee ka la kren da ka jingkhuslai. Kam lah ban leh kumno kumno shaphang kane. Ha ka jingshisha ka Karen Lee ka la dep ban pyrkhat ba kan shah ïa u Jack bad ïa ka Sweety ba kin ïasah bad don ryngkat lang. Hynrei ka jinglong jingman kumba ka long mynta kam shah ïa ka Karen Lee ban leh kumta. Ka sngew khuslai bad bun jingmut ïoh ba ka Sweety kan pynïap ïa u Jack ha kawei ka sngi. Ïa, ngin ïa leit noh, ynda ka la kyndit, ka lah ban leit hi da lade sha ka jaka ba ka thmu. Ka Karen Lee ka la mih na kata ka kamra, katba ka Betty ka bud nadien jong ka. Nangta ka la bynrap, kam lei lei kan sa khlaiñ hi. Na ka liang ka ïing ka sem jong ka ki tip ba ngan ym pynmynsaw ïa ka, namar ba ki don ïa u Jack ha kti jong ki. Ngan ym buh ïa ka jingim jong u Jack ha ka jingma da lei lei ruh. Ha kata ka por ki ïohsngew ïa ka phone ba ring. Ka Karen Lee ka la sei ïa ka mobile phone jong ka bad ka ïohi ïa ka kyrteng jong ka Villa ha ka screen. Ka dohnud jong ka ka la kyndeh, hato ka Villa ka call ïa ka ba ka wad ïa u Jack? Ka Karen Lee ka la pyrkhat, lehse ka Villa ka call ïa ka ha kane ka khyllipmat, ym ba ka kwah ban kren ïa ka. Kumta ka la pick ïa ka phone ban kren. Hello, hato phi bun kam ne em mynta? Ka sur kaba jai jai jong ka Villa la ïohsngew lyngba ka speaker. Hooid, nga bun kam, ka Karen Lee ka la jubab katba ka dang mih na kata ka kamra. Nangta ka Villa ka la kylli, te u Jack u long kumno? La don la katto katne sngi, hato ka training ka eh palat ne em na ka bynta jong u? Nga tharai ba kam long kumta. U ïoh pateng na phi ha kaba ïadei bad ka stamina lane ka jingkhlaiñ. Ka Villa ka sngew lynga, ka kwah ban kren ïa u Jack, tang ba ka tikna bad ka tip ba u Jack u khlem don ïa ka phone bad u. Namar kata ka daw ka la call ïa ka Karen Lee. Haba ka Karen Lee ka sngap, ka Villa ka la kylli, hello, phi ïohsngew ne em? Hato don ei ei kaba la jia? Hooid, ka don ka jingjia ïa u Jack, ka Karen Lee ka la jubab da ka jingsngewsih. To kata ngan sa wan shato, ka Villa ka la ong. Nangta ka la buh noh ïa ka phone. Hooid, lada dei ha kiwei kiwei pat ki bynta lane ki kam, ka Karen Lee kan kmen bha. Ka jingbha jong ka Villa bad ka jingpyrkhat ka jong ka shaphang ka jingbit jingbiang bad na ka bynta ka jingbha jong u Jack ka long shisha ka bym lah ban len. Kumba ka long mynta, ka Karen Lee kam don jingkmen ei ei, namar ba ka jingim jong u Jack ka don ha ka jingma. Baroh arngut ki la shong hapoh kali. Ka Karen Lee ka long shisha ka briew kaba tbit ban ñiah kali. Ka kali ka hap ban ïaid lyngba ki khohruh khohram. Ki hap ban kiew na ki jaka ba long lum ha kata ka khlaw, bad tang shiphang ki la poi ha kata ka jaka ha kaba ïa u Jack la shah kidnap. Haba la poi, ka Karen Lee ka la bishar bad peit bniah ïa kata ka jaka, bad ka la pynshong nongrim ïa ka jaka kaba u Jack u don mynta. Sngewbha ban ready ïa ka plane, nga hap ban mih noh na kane ka jaka. Ka Villa ka la mih na ka office bad ka la hukum. Nangta ka secretary jong ka ka la wan mareh bran bran. President Logan, phi don ïa ka meeting bad i Director Rosewood ha ka por 2 baje shibit. Nangta ha ka por 4 baje phi donkam ban sign ïa ka contract na ka bynta ba phi la thied ïa ka Dinglin Group. Phi don ruh sa kawei ka meeting bad ka Chamber of Commerce ha ka por mynmiet. Phi, ka Villa ka la knieh ktien noh hi ha kata ka por. Pynsangeh lut ïa kine baroh bad sngewbha ban ready ïa ka plane. Nangta ka la mih na kata ka building da ka sports car kaba shong dor 20 million. Ka jingtbit jong ka ban ñiah ïa ka kali ha ryngkat ka jingkhlaiñ jong ka bor jong kata ka kali ka la poi ha ka private airport ka jong ka tang hapoh 10 minit. ka la kiew pynkloi bad ka la shong ha ka private jet da ka jingthmu ban leit direct sha ka jaka ba don ka training school. Ha ka por ba ka la shong ha ka flight, ka la call biang ïa ka Karen Lee da kaba pyndonkam ïa ka satellite phone ka jong ka ban kylli bniah shaphang kata ka jingjia. Hadien ba ka la tip ba ïa u Jack la shah kidnap ha ka por ba u dang don training ha kata ka khlaw, mar mar hi ka la pule ïa ka map sawdong jong kata ka jaka da kaba pyndonkam ïa ka tablet ka jong ka. 3 kynta ei ei ka villa ka dang don ha suiñ bad ka pyrkhat ïa katto katne tylli ki jaka rieh kiba biang jong kita ki nongkidnap. Ka villa ruh ka don ïa kajuh ka jingpyrkhat kum ka Karen Lee, thikna ba u Jack u dang don hapoh jong kata hi ka khlaw. Plie ïa ka jingkhang, ka villa ka la ready da ka parachute. Hapoh jong ka ka don kata ka madan training. Ka la dei ka por ïa ka ba kan kynthih. President Lokan ka long kaba ma shisha, peit ïa ki mawsiang bad ïa ki riat ki ram, ki long kiba i shyrkhei. U pilot u la pynkynmaw ïa ka. Katkum ka jingshem lane ka experience kaba u la don, u tip ba kata ka jaka ka long kaba ma bha ban shu kynthih ha kata ka khlaw kaba rben. Kumjuh ruh ïa ka jinglong jingman jong kata ka jaka. Plie ïa ka jingkhang, ka villa ka la ong biang. Ka khlem sngap ïa ka jingbatai ka jong u, u pilot ruh um banse, u hap ban bud katkum ka jingbthah ka jong ka. Ka villa ruh ka phong da ka uniform shipai bad ka la dep ban pynbiang ïa ki jingdonkam hashwa ba kan leit shapoh khlaw. Ka la kynthih na ka plane bad ka la thmu beit ha kata ka jaka tang da ki second. Nangta ka la plie ïa ka parachute ban noh khyndew ha kata ka jaka ba ka suba nyngkong. Ka villa ka la loit ïa ka parachute bad ka la kynthih na u dieng. Ka la peit sawdong ïa kata ka jaka bad ka la sdang ban wad ïa u Jack. Ka tip bha ba u nongkidnap u nud ban kidnap ïa u Jack ha kata ka jaka, namar u pyndonkam ïa kata ka jinglong jingman namar ka jingrben jong kata ka khlaw. Ka villa ka la smai bad ka la ong, kam pher lada phi dei mano mano ruh, lada jia ei ei ïa u Jack ngan pynïap beit ïa phi. Ha ka kamra, haba ka Sweety ka la kyndit, ka la plied ïa ki khmat jong ka, ka la kynthih na ka sofa bad ka shem ïa lade ba ka khlem pat ïap. Ka la peit ïa ka kti jong ka ha ka jaka ba la pynmong. Ka kynmaw shai bha ba ka la ring mynsiem ïa kata ka gas kaba long bih bad kam lah shuh ban pyneh. Ba tang da ki second kam kynmaw shuh ïa kaei kaei bad kam tip briew shuh. Ka khlem poi pyrkhat ba ka Karen Lee ka khlem ring mynsiem naduh ka khyllipmat ba ka la rung ha ka kamra. Ka Karen Lee ka kam ba ka lah ban set khlem da ring mynsiem haduh shi kynta shiteng. Hato kane ka lah ban long? Ka Sweety ka tip ba don uwei u briew na ri nongwei uba lah ban set khlem ring mynsiem haduh 23 minit hapoh um, na kawei na ki khubor ba ka ïoh ban pule ha ki por kha mynshuwa. Uta u briew u dei uba bat ïa kata ka kyrdan ha ka pyrthei lane kata ka world record kaba ki khot. Hato kane ka mut ba ka Karen Lee ka kham biang bad kham tbit ban ïa une u briew? Kam sngewlah ban ngeit ïa kane, ka jinglah jong ka Karen Lee ka la long palat ban ïa ka jingmutdur jong ka Sweety. Ka Sweety ka la pynsangeh ïa lade na kata ka jingpyrkhat ka jong ka, haba ka peit sawdong ka shem ba ym don mano mano ruh hajan jong ka. Ka la wad bha ha ki kamra, tang ba kam don kano kano ka dak kaban pyni ba ïa u Jack la set ha kata ka jaka. Da ka jingkhuslai mynsiem ka la kren wei briew, ba ïeit shaei phi don? U Jack u don ha kata ka kamra kaba la shah set ïa ka Sweety. Ka madan ka long kaba sngem bad ka lyer ka long kaba dait thah. U la pyrkhat ïa ki lad ki lynti ban phet na kata ka jaka. U Levi u la mih na ka kamra. U dei ban shim ïa kane ka lad ban lait phet na kane ka jaka. Hynrei ha ka jingim jong u um pat ju don experience ban lait phet na ka jaka ba shah set. Ha kano ka rukom un lah ban phet na kane ka jaka, namar baroh artylli ki kti jong u ki la shah teh kynjri. Ka dohnud jong u ka dap da ka jinglynga bad da ka jingkhuslai. U la pyrshang ban ïeng ha la ki kjat, tang ba ka jingpang jong ka met kam ailad ïa u ba un leh kumta. U Jack u la ksaid ban poi kham sha kyndong. Hashwa ba ïa ka jingkhang la khynñiat bad plie, u Levi u la wan phai biang. U don ïa ka phone ha ka kti jong u, bad ha ka screen ka meh ka dak kaba saw, bad kane ka pyni ïa ka jaka ba ka Sweety ka don. U la dep ban install ïa u sensor ha ka met jong ka Sweety, ban pyni ïa u klong snam jong ka Sweety ba u tied. Ka jingmeh jong kata ka signal kaba saw ka pyni ba ka Sweety ka dang im. U sngewthikna ba khlem don ba nud ban pynmynsaw ïa ka. Nga tip ba phi la shem ïa ka plan jong nga, namar ba ka Sweety ka khlem pat wan phai. Tang ba nga khlem sheptieng ïa phi, namar ba u khun thep mynsiem jong phi u don ha kti jong nga, u la ong ha lade. Ka dur khmat jong u Levi ha kata ka por ka la long kum u briew uba thrang snam. Khlem kren ei ei, u la kick biang ïa u Jack sa shisien na ka shadem jong u. U Jack u sngew kumba la don ka shyieng na ki bynta jong ka krung ka jong u ba ka la don kaba pait. Ka jingjyrhoh ka jong u ka la long kaba jur bha bad u la phlei snam na ka shyntur. U Jack u la pyneh ïa lade namar ba u la pang bha. Hapoh mynsiem u la sat sia bad u la peit dom ïa u Levi. U Levi u la wan ïaid shajan jong u bad u la pasiaw, na ka bynta ka jingtip ka jong phi, nga la dep ban phah briew ban pynïap ïa ka Karen Lee, bad phin ym poi pyrkhat mano ban pynïap ïa i mei jong phi. Yn bteng biang ïa ka story ha ka sngi nyngkong. Khublei shibun.